เป็นคราวอยู่จีสุคริสต์สุดท้ายพี่บารอจูน้ำดูพี่อาเงลเพลงบาดคีริวโคตรพูรามยาอูคีอาเงลเพลงบาดคีริวโคตรพูรามยาอูพี่บารอMartir baroru tu tembaku macang utrai tu pura tu tembaku macang utrai tu pura Prophet Ki prophet ki barang yoi Takmat utrat tem du Tu tem dui ta Rahabuneng Ban buram Yau Tu them tui ta rahabuneng ban buram yau pi baroki maring mensin apokabo nengru tung etoko no batu dem banturam yau tunget toko no batu dem banturam yau kerkot kebasau sisin Baroki baring mensim hapo kabo nengru dunge toko ngobatu dem ban buram yau dunge toko Ini kapor part ini snow sakawi kajingruai ke sunspark kanyo sunspark kandai ne kabarim sunspark kanyo gabat mai sunspark kandai ne kabarim
Apa jing im jong pi la pin ki eryon jing kermen la du baro kata lalong Yo lagi jingker ku jer yaki baro Ayu blale du blay di pinsa lengo Yo jingkirku Yo jingkerku jer yaki baro Yo jingkerku bublay la penyo Yo jingkerku jer yaki baro Ayu blale dublay di pinsa lengo Man kit la ko buslay Kit la ka cruise pi ut pi skautan Ban bala ka ding na shisha pim lalan Yo lagi jingker ku jinatin kandang Linder linti bin syurwai kat pa nang jam Yo jingker ku jer yaki baro Yo jingker ku bublay la penyo Yo jingker ku jer yaki baro Ayu blale dublay di pinsa lengo Haba pipet syaki bakar hai kasma Ken mabu resula kular kam unsya Yo lagi jingkerku asaka wanra Kanong hap neng long ban iyu try them ka Yo jingkerku jer yaki baro Yo jingkerku bublay la penyo Yo jingkerku jer yaki baro Ayu blale dublay di pinsa lengo Kum tahap deng Kijing elare nekrau Wadu jingker men budon utrai nong tau Yo lagi jingker ku putrai u ben pai Jing shngan pin yo hadu pa jing let kan bai Yo jingker ku jer yaki baro Yo jingker ku bublay la penyo Yo jingker ku jer yaki baro Ayu blale dublay di pinsa lengo Kedekot ke balay Haba pipet Syaki bakar hai kasma Ken mabu kresula kular kam unsya Yo lagi jingker ku basma kam wanra Kanong hap neng long ban iyu try
kajing ruai ka balai spa an ripuai kajing ruai ka balai spa an ripuai na ka batmai lai spa an ripuar na ka barim dong ha bangin ruai ka kajing ruai ka kerpa ibi paro ini shima ka stor jo kajing ruai kat bangirang up ia ka kajing ka ban sedang sakatu ka ni minute ini pun kere elaga jong ka donun ka jong jong pi mari skong thu ag jong long trio ngimbyang ngiduna ngiha dan na pring jong pi bawan hari ka por ringkat na ka jumut jong berkat ka bakhya ringkat na ka jumut jong berkat ka bapia kendu ka jing ele ka jing em jong pi hari ka por na kwa ya pi we ini yeng lang inyarwai kan ka jing ruai ka sur jong ka jing ruai ka jing ruai kabalai spa an ripuai na kabarin na kabatamai lai spa an ripuar na kabarin kum kawa pa pernai Long kajing sup lay Janai bin banang stay Nang daman kasih Janai bin banjir liu Shilem terlinti Lager shanda Melaburi du Jisu Halaling hoki Nong shun kim lamu shun Lem ni yoban Hang kakamwan siru kami kam dan boru ben simpan penki la kershanda upay shem kajing Shanda Uday Shem Kajing Suk Jai Kumba Ula Kular Jing Suk Bajanai Jing Mene Jing Shita One love deng deng La pada kajing Nupa bahap neng In yai shan yang au Kular bandeng
จริงสุขใจและเกิดฉันได้อุเพฉันก็จริงสุขใจคุมบาอุลากุลาจริงสุขปัจจานา Record ka benikong Kum kawa pa penai น้องกาจริงสุขเลยกาบาจงเดินมารอกัดปากานังเชจะนายเป็นบันนังเชนังดักมันกะสีจะนายเป็นบังเจลิวชีเลนเทลินตีลาเกิดฉันได้อุเพฉันก็จริงสุขใจและเกิดฉันได้อุเพฉันก็จริงสุขใจคุมบาอุลากุลาจริงสุขปัจจานา Belaburi du Jisu Halaling hokti Rong shun kim labu chu Lem ni yo pan i Hang ta kam wan cruise night Snow siru kami Ay kam don boru Nen simpan penki Lager shanda Upay Shem ka jingสุขใจและเกิดฉันได้อุเพฉันก็จริงสุขใจคุมบาอุลากุลาจริงสุขปัจจานา Jing mene jing shitom Bawan lap teng teng Napada kajengi Lupa bahap neng Gin ya shan ya hau Kular bandek Bayai shanya Tin yohun shisha Nagar shanda Ubay Shem ka jing such chai Nagar shanda Ubay Shem ka jing such chai Kumba ula Kular Jing suk pajanai Blaker shanda Ubay Shem ka
จริงสุขใจและเกิดฉันได้อุเลฉันก็จริงสุขใจคงบาอุลากุลาจริงสุขปาจานา Tinyo ruhay ka jing ruhay ka ba South Spotlight inyo. South Spotlight inyo but South Spot Arfan rin na kabarim. Giêsu nong áp lang bro jong nam yang angan bút yami nào bám được cây ngân lan linh ba nam chép tin ba đón mami Cakap lambat jerna Harun manut kut kerja Rai dong alam rot bapatan Lembat dengan om sosir Giêsu nong áp lang bro jong lam yang asyari jeng tian na yong basto trituda lembat mimin sin so peringkat badmi Nas kau kimrat tau kinsya Sumaryang adalani Try ngam syepting yakisu Jing tinggi do Giêsu nong áp lang bro jong lam mami yang anganmu yo nangan ap ding jing ta
ke besar. Jisu nong ablang brojo Lap mamiyanganganmu Yo ngangan abeng jing pala Glem mami bantur ngamnu Trayalam yaga Trayalam yanga shala Syong Bait pa syong ipan Kaying syong medjong ngakan long Junam lemban mi hangtan Subhasyong nagkatanda burang jomble. Amen. Kini kalong ke jengker pat na kalyang jengker conference, don kirong syarai jengker balang, kirong bak balang, bat kirong ketkam jengker conference, kibadon syakini ke jaka, subhawan wan ngelapan krek ke jaka, syakini kalyang kadiang ke jonga, bat kamuan ke jonga subhawan burom, ya kajing penben. Na kalyang ke conference ngi pidang sobhai pi baro, syak kajiseng pat ba kabasispa saupun reo jengker conference, bat ngi dwai wo blei unkurku. Balembagan kejeng syakri ngen yu amat ika bor ke bathamai kejeng syab ngen yak syaprang tu ngen pendem lang hai kejeng duai. Au blai kupa jeng yu bah beneng ni songu shibun ko trai ngen ika bor ke ma ai ngen syakri lat luat ika kerteng kejeng me. Nila yo ika kejeng syakri men step kejeng seng ke bashpau baji bat kumni mentah ngen ika bor ni songu ko trai ba melong blai ba it shisha yang ko trai ba merang ai ngen syakri lat luat ika kerteng kejeng me.
Bangi duai kutrai bakat pamarang ai bangin syakri la luat ya kerteng ka jame ai ngin shim kabu ya kani ka jing syakri kutrai bangin syakri dekat download ka mensiam kutrai makan poi ka por ka bangin yo syuk kutrai rekat bangin yo kutrai angin wan dekat download ka bangin penlawat ila dia hikmat jame kutrai shimti ki program sebaro ka bangin pendap ne ka por kutrai naduk ka jing roi ka bangin yo ban roi ka jing pulih ne ka tien ka jame ki choirs ke bangin yo kutrai nak jiseng samla ke pair ka khubor ke bangin yo nak ktien ke jome lambau syakri jome kinlong ke badap men siam kutrai de ka bor ke jome mai kini barong apang thank Jesus Christ amen ngin yerwai lang ka to jing roi ke ba henrius pa lai pho na ka ba thamai henrius pa hanyo na ka ba rim shaprang shipai shaprang menta Chris u kapten udang perta Syakathui thoma yang nyami ra kawat batsti hadian kene ka jingrai nga sobha ban khot ya imis rimya si lingdo na ka jiseng samla balang presbyterian laban banyalam yangi ha go pulin ka khtian ka jong ublai bat ki jingdwai ka jingrai ka ban rus pa lai pho ban rus pa anyo Syaprang sipai syaprang menta Kristu kapten udang perta Syaka thoma yangin yami Rakawat batsti Syaprang uang utrai Wading long slur kaborunai Unap unda mauyangi Kad basakasni Syaprang sipai tuwat ledut Sngow uhugong ya utubur Daungin job yangin yalen nong shunyim kawen Syaprang uang dry Wading long slur kaborun ai Unap unda mauyangi Kad basakasni Syaprang sipai kahakanen Lakalama tunang kawe Shen kajingjo in your riwai Baru Kristu try Syaprang uang dry Wading long slur kaborun ai Unap unda mauyangi Kad basakasni Shua bang duai dengan ya pai kindiat syakaktin jong blay ka bangila ban syam na kitab kinong bishar kalenong ka bahendriu ka dekat ka bakat we hadu ka bakat nyo kitab jong Daniel ka kalenong bakat we ka dekat ka balai puar bat ka kitab Yohanes kalenong ka bakat ndriu ka dekat ka balai pulai kiktian ki baong kumni anda kumta u angel utrai ulawan Bat ula syong hapo uta uding sning ubaha orpa. Ubadei ya ujowash, unong abeser.
Teu khun jong u Gideon udang syok kau hakajaka kem umso ban buri ya u naki Midian. Teu u angel utrai ula pau ha u bat ula ong ha u. Utrai u don ringkat bat me u breu u bashinrang. U Gideon te ula ong ha u akan rat jonga lada utrai u don ringkat bat ngi balai te ba kane baro kalangat hangi bat shano ki kampla jong u baro ki ba ki kpa jongi ki layat ho hangi ki da ong utrai shimla wan lam no yangi nakari Egypt Henry menta utrai ula lendet no yangi bat ula ai no yangi hakakti ki Midian utrai te ula pet ha u bat ula ong kilet hakani ka bor jong me bat pelat ki Israel nakakti ki Midian ngam shimla pha mangaya me ute ula ong ha u atrai kumnongan pelat ki Israel hakmi ka kur jonga ka baduk tam hamanase bat ngaru ubarit tam hakayeng ukpa jonga utrai te ula ong ha u shisha ngan long lem bat men job ki Midian kum ya uwei ubriu Henry kita ki briu ki ba itu ya ublei jongki kin long ki baklan bat ki banang job ngalakren yikini ki ru happy wa phin yo ka jingsuk hanga hakata ka perthei phin yo ka jinjar Henry tulong shlur phi ngala job ya kata ka perthei tengin phai shubre jing duai ko pa jingi ba hamneng long ka bukhoit ka kateng ka jong me wan ki hima ka jong me long ka mon ka jong me hakhando ko ba hamneng atrai ngi wan ban senglang hakani ka jaka try kanat ban yaro eka kerteng ka bukhoit ka jong me try kanat ngi wan ban yaro eka kerteng ka ba thiang bat ka ba don bor tam ka jong me Jesus Christ try kanat try Jisu hakakatien jong mi ko ong haba an langut ki wan kerteng ka jonga hang tanga don try kanat but try kanat kum ki khun samla jong ka Shillong Christian Youth Organization and Conference ka ba shi spa sau hun riu try kanat ngi wan ban IT try kanat but ngi wan ban ai ngu yam mi try kanat ba me la ton ringkat but ngi try kanat mem shimla e no ngi try kanat na du ka sngi ka bading kong hadu ka ni ka por try kanat me la penya try kanat ki program try kanat kila long ki ba yat bet try kanat but ngi ai ngu shai me try kanat ngi ai ngu ru try kanat ya ka balang ria samthia try kanat ba me la pen ko por ka but nang ker khu ya ka try kanat ikinong yalam jong ka try kanat bikinang yo bor ban Shakriya ka kerteng ka bakhoj ka jong me try Jisu bi jonga ni kerkhu ya me atrai kanat lamar mela ai ni try kanat bangi yo diang ka hima try kanat ka bamla ban pen khi try Jisu bi jonga ban mela ai ni try kanat ya ka kenti try kanat ka baha ukris try kanat ba me ukris ulayap na ka benta jongi try kanat bangi yo mat try kanat ya kata ka jing imbam jikut try Jisu ban ni aingu try kanat ba mela pen khria try kanat ka chaka shong ne ka benta ngi we pi we ni try Jisu kupa try kanat ni wan ha khamat jong mi try kanat kum ki khun samla try Jisu ni long ki batalot try Jisu ba ye jonga ni don kam ka jing rap ka jong mi try Jisu ni don kam ba me men wan ban kendo ingi hakani ka chaka try Jisu ni don kam ya men siam bo kho jong mi try kanat bon wan ban jingo ingi we pi we nangi try kanat ni don hapring ki jing ya le try kanat le i jong jing em try kanat and they try me sngo try kanat but me kwa try kanat ban wan ban khata e ka do nut e ka men siam jong i try Jisu i jonga to wan hakani ka por try kanat wan ban kan do ingi try Jisu try kanat ni wan a try kanat ban aingu e me try kanat but ni wan ban IT try kanat ikinong shimbenta try kanat ki ba pher a try kanat but a try kanat nga duwai na kabenta ki kwaya try kanat ki banawan shimi ka roll call jong ki try Jisu i jonga nga duwai man pensle e ka jing rai jong ki try Jisu i jonga bakan long ka jing aingu ka ba ubi hakhamat ka jong me a try Jisu i jonga a try Jisu ngi wan lam a try kanat inong kren try kanat ha khat ka jing is e ka jong me to is e try kanat baka e ka ba ikren try kanat kan wan na ka khat ka jing is e ka jong me baka e ka ba ikren ka a try kanat kan yo ban jaw try kanat kum ka umjiar ha ki do nu chung i try kanat bengin yo mat ka jing pinchat bor ka jong me try kanat yo mat i ka bor bengin la ban long ki ba khalan try kanat ki ba tlot namar mi kula try kanat ba menum e no demnen dat ingi try kanat mila ai try kanat you men sim bo khu chung
i try kanat to weng to lao no try kanat iki jing te jing khom ki bana ka do nut ka men siam ka jong i try kanat ka ba khang lat ngi bangi osngo ya ka khtien ka ba em ka jong mi try jisu ngadu wai try kanat ba mi a try kanat men yo jaka ha ka ket jong ka do nuot jong i try kanat ba mi men long siem ha ka do nuot jong i try kanat bangi a try kanat in pelong ya mi us iem halor ka jing em jong i palat di bani ki ha ka ni ka perthei try jisu bi jong ngaduai try kanat men pin ketang try kanat i we pi we ningi try kanat to what sharp ngin thelina ka ni ka jaka try jisu klam pat ken du em try kanat klam pat mat em try jisu to dranin kat bat ngi try kanat bat pen shat boring ngi IT try kanat bat ngi bo ti ya ka por ka badang sa ka ti badan por tham ki jong me na bangi pan ki ni da ka bangu ka teng ka jong me u try unong pen em jong i bat unong siu spa jong mentaba hala kartaru amen. Te kubli shibun mis rimea lingdo ya ka jing puli ka jong pi ka tien ka jong ublei ba ka jing duai ublei un kurku ya pi bat kumjuru ya ka jising samla ka ba pi don tini ka por ngi poi shi ka boi ka benta bat ka ta ka long ka bangai yo sngo i ka roll call na ki jising samla ki ba don ha ka conference ki ba ban ai ya ka roll call ha ka ni ka jising ka ba shib jisteng tingi don bat ngi ha ni ka por ya ka jising samla bang Presbyterian Malki Lumparing Kalaban kaput Mauri bat karat samthia bat ngisu kemen sa sisian mengidon ru ka standing choir jangka conference ke ban ai ka roll call ka jangka te kat ba kini ki roll call kidang jiseng samla kadang ai ka roll call ka jangki ngan kerpat ru ya ki volunteers jangka jiseng samla ba kinang lum ya ki jing ai ngu bat hadian bladap lum ya ki jing ai ngu ngisu kemen shibuan ru bangindon ringkat bat ngi ne ka por ya iwei na kinong kit kam jangka conference item basan HD Cruz ibla long ru u chairman jong ka conference u advisor ru jong ka conference ba hadian bla dep in sapen kentang ni kijing aingo tinga karpat ya kini kisah samla kinwan kawin kawe kamalki kalumparing kalaban ka phut muri ka samthia ba hadian ka standing choir jong ka conference.
long sin ra ka mut ayu ban long sin ran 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 ka mut ayu ban long sin ran
Maria saksisin Jisu unwan pat O unwan man pendelaka juk Unsin syashi hadas dan jingsuk Saksisin pa Jisu unwan Saksisin Jisu unwan biak Usim neng haka putih Saksisin siem kapneng unyan kimlau Hatta ken unshon ken bishan Un kumno ya uyak japan Kum no yu yang japan Ubalong usai dan unong syukur Nong syukur Kung ta ujisu Un syongket un sin syashi hadas nem Kam dan syuk Kapok na penduk Om dan syuk jingkeris pa hidup Un sin syashi hadas nem
Check, check. Check, check, check. Artaba
Tini ko por nginyo ban penkentang yang kejeng aingo in sohan koi tembesan di krus. Tayne duai. Kukpa jing ba neng sa sisian pat au bleng iwan ban pau ne kapat jong me. Kum gi khon gi ba et ki jong me ki badan hapo jong ka jing kudum jong ka Shillong Christian Youth Organization and Conference. Nyaingo eme atrai be et ba hapleng ki jing telot ki ba bon. Ban me penla yangi bangin wan ban syakri ban mane ban yaro ban pendan buram me metrai lengba jong ne gesngi au blengi aingo ru me atrai bangi yo sngo ye ke khubor jong lengba jong jing ruai yo sngo ru jing puli ke tien ke jong ho ngin sa yo sngo ru kan ran lengba jong syakri jong me pastor iba me hi au ble me ju pendan kami patrai be ngai ap khmi lenti bangin yo sngo ru ka sur ka jong me lengba jong kanran ni ai ngo ru me bum kene ka por balengba jong ki ba me mela ai hangi lengba jong ki kam ki jing tre hoi mela ker khui ki kme ki pa ki jong au ble balengba jong ki tangi yo banwa lam ru kum ne se ka kam ka jong me atrai ngi dwai ba men is nei ban pediang ki au ble kerkhuru yaki kenran bagin long kabor ka bapla kaban kersian ki kam ki babun sertap juga conference nagam taban pentulun yaki kham tam ban pendan burami me au ble trabi ngi duai kan mau no ta jungi lang baro ki bala yo bentaban ai sya kam ka jong me kerkhuru kenrat yo kum nur gidan ki bam sim yo alat ban ai ru au ble idoi men kerkhu ye ki ru kumjo traibe nang yarap ru ingi kham tam mangilaban ai ke jing im ke jing baro phar na ka menta jong mi au ble sngo ke jing doi jing atrai ye ki ningi pa na ka kerteng ke jong Jesus Christ amen. Kebeli bunten pesan HD Cruz. Tinggiran ban ai kublai ya pi baro ke jiseng samla baro santali kemalki kelumparing kelaban keput mauri bekar santia ngasibat ngalayo shibuan ke jengker khul ma ke jeng rai ke jong pi banangit skam baro ru ke bran ne ko por ngi yo ke jengker khul ma ke khubor ke jeng rai ke pi ai da pi pet ubnai September de ubnai baro ki jiseng samla ki choir ka string choir ka kham khlan ban ngamti yo i tamangani yo pi ilang kumju ngai i kumta ba man September ka string choir ka khlan pha ngam mut ban ong kalong yai ne singirang shudap ka yudbi ni kham ya bon ti ngamut ban ong yai ne nang yai khlan nang yai yo ko bor ban rai ro yo trai kani ka dika wei ka benta ka bu blei bu nga ba ji phi ngi em par thai bangin rai ro ngin yai ne mo kini conference ki ban mal ngin ya bon kum ni ngi social ham ban i phi baro kum ni kublei shibon ni ka standing choir jang conference ka ba judon rengkan ngi song shibon ya ka por ka phi ai ngi song thu kam ni ka basuk ban be lang ki seng samla bat kumju cha choir jang conference man ka por ba hikai ublei unang hi kurkhu ye phi ki khat jang standing choir baro ba phinang la ban long ka bor ka conference leng ba ka khubor ba phi ai lemba ki jing rai ka jong phi ka buram ka de ya ka conference si bro ko we haba phi dan kat ni khulai shiboni phi baro ni pen pau ko jing songu ru ye choir director assistant choir director ya ka jingla ban lum ko jong phi ya ki members jong ka choir ublei nang kurkhu ye phi haki ban ta baro jong ka jing ang ti ka jing em ko jong phi tani ko por ngin yo song no ya ki jing pin bana ka ban kong an khot na jo secretary jong ka conference hadin kumta na ka balang dong ra samthia
Mr. Chairman, borok ki waidan hakani kapor ka program menangsa hakani ka jingseng no paisi long mangin yo ka jing roilang hati ngata pangin yo ka khubon ting jumrai ka sam ni Reverend Dr. BL Nongbri par ka jingseng ka balai jong conference ko sispa so kundre wangi pelong hakani ka jingseng samla balang du samthya ngalong ka puan riu je ndu ka puan sansteng riu je ngin yo ka jing sing inspiration ya ka bayalam ka jingseng samla balang du samthya inyo ira mayana maging seng dai Mr. Binong Kari ibang chairman joka SUNC organist ilong Mr. Given Star Nong Clown but ino ilam dry Mr. Hubert C Maulong ibang nakani jing samla inyo ira jinwai lang inyo ira jing pulis dam nakti nong blai dai Mr. Banlum lang Kongstam na jing samla balang madrating inyo ira roll call na jing samla balang laim khra madan rating law soton mat maulai inyo ira jing num jaingu jing pengtang jaingu jing pemna Makunjur inyo kejengkren keting jong boleh rumah syakri jongu Reverend Bhakupal Khonglam. Tekom conference ikerpat ipi borok ki para samla jin samla ki berang ni kapor bat ipi ki para bangit borok ru ba pinai wan man senan lang mat ngi conference ya ka bangin aman pengkut ikan jing seng sispa sopun reo nak ni jing seng kawan reo je. Tekini per kilong ki pali long jing seng jong ka conference akan ni senam kebanwan. Ka Christmas service jong ka SUNC kan long hajing samla balang Presbyterian Put Muri ha kita ha katarik 4 Disember arja pusau ha kesnam gubun kata Good Friday service kan long hajing samla balang Presbyterian Maupat ha katarik 4 April arja pusan bar ka jingseng conference basis pa sau punyau jong ka Shillong Christian Youth Organization and Conference kan long hajing samla balang Presbyterian Malki ha kitarik shipho bat khatwe tregume Arhajar Apusan. Kini kilong cimpamna, Mr. Chairman. Mr. Chairman, kini pat kilong cimpamna, nakaliang hajaseng sama. Lakar pat ki official, mat ki kuaya, kumju rukia kuaya jonga jaseng sama umlingka, bakin soba mensyong shipor hakajaka kabafidan hadim lawai kani gejaseng lakaparu yaki para banget ki bawan syakani gejengsi ken soba bandung syaki yeng jongki para banget jong kabalang saisen karparu ki para banget jong kabalang soba menyewer yaki para banget bandung syaki yeng ki jongpi tangini jimna kublesibon. Mr. Chairman, kini pakilong kijing pentip ki bade baka balang jungi yang ne red samthia. Ki program jaseng ki bangin nang yo akan ki singi banwan kilong gumne. Akan ka miat balang ka banwan kata ka khat pratrik September 2010 akapon ribu jan miat min yo ya ka jaseng miat balang. Kata kalong min yo sngo ya ka jeng slop na ka tien ka bakho ka jong blay. Kinong simenta akan ka jaseng miat balang kilong gumne. Iban yalam ya jaseng iban airu ya jingkren ilong ituman besan es walang bad iban yalam ya populasi sedang badwai ilong Mrs. dari Baha Karkrang agam miat sing sajan ya jaseng duai jaga balang kata ka arpoi trik September 2010 kapon ribu jan miat kinong simeta kilong kumne iban yalam ya jaseng ilong Mr. JR Karkungor iban yalam ya populasi sedang badwai Mr. Kolbon Karpanbu bar hadian kane ngen yo ya kejing ruai lang ipoi shi kasing utrai ka banwan kata ka arpa artrik September 2010 aga je seng lang joko balang angne yang mene ya ka por shi bje steng inong kren angne ka balang jungi ilong Mr. FB Lingdo belong iwe ni kit khat ka committee balang ka jungi hangne bar aga te ga jo ka singi ka je seng yeng ha ka por san steng jan met ka je seng yeng kan lo yeng je ikong wanisha perbot kini ka yeng kabron si kita githan nong mensong mai kinong simenta kini ka jeseng yeng ha ka porsan steng kilong kumne chairman kini ka jeseng long men besan ID giri wan place dang badwai Mr. Mark Star Wajri inong kren ilong i Reverend Arten Song belong pastor in charge ng balang mai nong dwai hadian jong ka jingkren ilong i Dr. Mrs. Esther CM tikito kilong ka jingpentip na kalian jong balang bless you.
Tementang ila poish ka weba ka benta ba kata ka long ka pengenyo sngoi ka khubor na i Reverend Dr. B.L. Nongbri. Pastor manin ha ka jingan kam ila pediang pi kung boy ni ka besta bat ngi so kamen shibun ban pediang biang pi menta ha ni ka por bat ngi so kamen shibun ru bangin pediang lang ki parlok ka jong pi ka biawan lang bat ngi ngit scam ba ka khubor ka pin ai ka long ka bor yang ngi conference bangin ang la banyak chapran ka bor ka jong ublai. Te shabang nyo sngo yaga kubor na i pastor takindiat i pastor i long u principal jong ka JRTS college ba idan ru kabalang hasmin te shabang nyo sngo yaga kubor nganyarwai lang ka jingrai ka ba shispa lai punyo na ka jingrai ka ba thmai ba shispa lai pesan na ka jingrai ka barim kaktin jong me kalabyang banyalam syakut ka klaw long ka jing shai long ulo o ban itu bameda pau ktien bane long hamie kum hakani angin le ka jing rai ka chis pa lai phinyo ba chis pa lai pesan pa atraya la jing sawa Minta da kabor bakraw Banya le ya kak tinjong me Shabu preum lakan pao Yat keleng ding buneng Thang kabang man ba jing meng Yat keleng ding boneng thang ka bam man ba jing meng kak tin jong me ka lap yang ban ya lam shakut ka klaw long ka jing shai long un o ban i tho ba me da pao ktien ban ne long ha me gum ha ka ne ai ngen le ktien ban ne long ha me gum ha ka ne ai ngen le Mr. Chairman, ibayalam yang ni kajing syakri belai haganeka no paisi. I pastor kakibala bani don lembat ni ki teman besan barok ki be don ringkat bat pi kum ke conference ki balong ki men bat ki parang ki jonga hakalengka ke jong utrai bat kerpang ni pi ki kon samla bat ki khot jong ka conference ki belai lum lang hapo jong ni ka balang ya ka ban tei ya ka duan ya ka ban aingu bat ya ka ban syakri ya lau jong unang penem ngawan ra ya ki cingker ku kerdo bat ki cingai ku blai ya pi ya ka kerteng ka bat yang tam ka jong utrai bat unang penem jongi uci sukes mengalam begini ki samla puli na ka John Robert Theological College nga shimru ya ka nikalat ya ka ban wanra ya ka cingku bleiru ya pi ki nong ya lam bat ki khot jong ka conference baring ya duai bagani ka ministry ka jong pi pedeng jong ki khon samla kan yai nang krau na ka por cha ka por bat ngi yai kerpat ru penyai kan mau ya ka ni ka slem ka ba ma pi kum ki khon samla baro pelong ki trai ki jong ka ha ki jing duai ki jong pi ke kam ke jong ublei ke nang ya chaprang udang yai pen pa wila ke jong ke jing iet bagi kamba lengba ke ne ke slem ke jong u bat ke jing duai ke jong pi kin yai pen kubor yang ni ki syakri ki baret ke jong u bat kumju i ki samla puli pengenang pen mi i ki khon kan thai bat chunrang ki ban long ki syakri ki baret ke jong trai ha ke ne ke ri bat shabat jong ka bare ni ko por
la pendap yang isibon da ka jingkmen lengba jong ni ka jingluai ka bangi layo ban na kaliang jong ki samla puli na mo klot ru ki don ka wei ka jingluai ban ngai pinesha shitom sa shi sien pat ya ka ban ya bam bat ban ya khawai lem bat ki bat ngakot ya Ryans karumbon bat ki perok juki ya ka ban ai ya ka ni ka jingluai Kerteng jong jing rai kabang na khmat preng jong pi ni kapor klong try ngamla yang marway ba peng translate na to jing rai when no one stands alone alone. Sungiu kami akajing dum batrim badap cingman ngalating ngalakyum ngalaong atwan watlinden kikman nangan lam yanga lam atrai halenti bajanai syakata kari bajnai wat ino langain hakumusim hakakhet hajrong las pakakraw wadlashle kaburong hinrengang kamkenkor yalakam mensip kampelado penbangaim lam yanga lam atrai hananti bajanai syakata kari syajngai wat
Kabenta na kaktiin ka jong play yakaba ngin ya puson lem leng ban ka chanmit kalong bangila ban shem na ka gospel ka jong Yohanes kalonong ka basipau bat ka dekhot ka basipau pan ka benta ka baong nga ngalawan bakin yo ya ka jing im bat bakin yo kerhai ya karu ngin duwai nyangu ya me au play nakabentang ni kapor kabat kentang kabat malaai lagi jong ikun samla jong conference bangnya don sajisian pan aka jing kedop jong ka ying kabat kentang bat ka pelau ki jongka ya kaban tei trai ya kan ka duan bat ka bantang ni jing aingo thang kum ka jing yaro ma ka jing pen kra ka teng ka em nga jong me nama ki ki ba bha bat ki ki betanat kibam lale aga ching em ga jongi me yo I a o play lagi chung ki khon samla pengi wan ringkat wada padeng ki ching trot aga ching em ga jongi ha padeng ki gentry ki bate brik ba khu mi ga ching em ga jongi wada padeng ki ummat ku try ki badon ga ching em ga yin ga jongi henry na ngi wan try na mangi yo snyo ga khtien ga chome ka baong to wan pianga baro ki bathait bat ki ba khia ga ching ket ngan pen jam ni pi wan chngok thamai yalang jong ki khon ki jong ma ko bor ga jong men sim ba khu na bit bangin mat leng ba ka thin ga jong ma ya ga jing pen lai luit ya ga jing pen khia bat ya ga jing pen ko bor sim ti thamai lo jong shakri bat ai be ki baro ya ba la pusan perkhat kin long bela pen janai da ka tip lai ga jong ma ni pan ka tang try bo nong pen ni Jesus Christ amen. Kani kolong ka benta na kaktiin nga jong ublay yagaba utray jongi Jesus Christ ulay alam hapdeng jong kisenran pada pedeng jong tau pait lang ubabun ubabut ya u yagaba ulapen bena yagani ko kubor bangalawan yagaba pinyo yaga jing im kabadap karhai abundant life. Henry kabau Jisu ule dan open sengawa kilang bagan ni kaktin gajong u kalong ya ka waipat gajingmut ka bakam jeliu kabau khot ya kisenran gajong u bangin sengau tu kamut ayu haka perkhat gajong u kres dan ya haka perkhat kristan gajing im kabadap karhai kahima rom lembat ka spak ka jongka ka bor bat ka burom mi ka baka ka don bat kumju ru hapdeng jongi jiu lengba ka bor bat ka burom ka pen paulong ba ka yins im herot bat ki bakrau bat ki lengdo bat ki farisi haba kren jepang ka di ka jingdap karhai ka bawan gi jingmot ki cimperkat ka jongki kalong ya ka bor kabapau hakarenjeng jong sim paro ya kaspa kabapau bat kabatut hapo jong kahimarom bat kumjuru ya ka jingdon jing em bat kata kalong ka definition ka badon na to por hakaperkhat jong kita ginong song snong jong kahimarom dani wat hapdeng jong kisenran kibawan ban bud ya u namar bon na kisenran kibawan ban bud ya u kiwan na kabakum kata kasain perkhat bat nak kata daw don na pedeng kitu ki kemi ki kpa wela wan lam ki senran ki ong try ha kata kahima ga jong me ukhun janga uwe undon che kadeng bar uwe undon che kamor che kamon ha ka bor ha ka burom bar halol kaspa ujuda sru haba updiang ni ga jingkhat ga jong ukres uwan rengkat kata kasain perkhat bat kata kalong baladanga bud yo ni kalongan yo ya kata ka jing em ga badap karhai katkum ga jing sutu ga jing u ka ba utheu da kisbai rupa batkum ta ka pau ha ga jing em ga jong u bat kani ka san berkhat ka badon na pedeng jong ka himaro ma ka por lani ya pedeng jo ki senram ga jong u kadai kata ka philosophy lani ka worldview ne ka rukom berkhat ka basin syar ya ka perthai barok ka wei lengba ke ideology
jong kita ki multinational company lani ki corporate ki ba control ya ka perthei barok kawai kani ka bentap pedeng juga gospel ka jong ki ka baki ya lap ya ka perthei ha pedeng jong kata ka bangi ong ka capitalist society bat syabar na kata ka rukom perkhat ka bombut kilong ki bla du jingkerman kilong ki bla job kilong ki bla yap lupa nadu jong gasla jong ni ka perthei pat kala ablang ka penlengoru ya kini ki senram bagi bios ngau ya ni ka kubor bau ni jisu unut ban keren le ban kular ya ka cingdap karhai nabar baki baki pei ya u ki yo i bat kitip bo umdon ka caka watang ya ka ban khai u ka bahabangi tip ya ka history ka jong u kolong balakha ya u ha ka sing ot baki tip ru ya ka background jo ki kme ki pa ka jong u baki tip ru bahadu ta ka por ka ba u yalap kitip ya ka social status ka jong u ya ka financial status ka jong u bat kumju ya ka jing don ka jong u ba don ai tika ai ka ipat ka ni ka ba u jisu unut ya ka ban yalap bat ka ban penbena hap pedeng ba u don ai ka ba pau henry u yeng ya ka ban yalap bangang alawan ya ka ban ai ka jing em bat ka jing em ka badap karhai bat lengba ka ni ka jing yalap ka ba u jisu ule ka long ba ukwa ban ai da ka weipat ka san perkhat ya ka perthei bat ya ka imlang salang bat khamtam ya gitu ki bios ngau ya ka khubor jong u kamut ayu ban buot yang a lani ban pediang yang a bat ban mat ya ka ta ka jing em ka badap karhai bat lengba jong ka ni ka por nginya kren ni katu ka ni ki bentah ki bapau lengba ni ka tien ka jong u blai bat lengba ka jing em ka jong u Jesus Christ ki ban ya thu lani ki ban batai ya ka jingmut ka badon ha lendet jong ka ni ka jing yalap ka jong u Christ bangalawan ni ka ban ai ya ka jing em bat ka jing em ka badap karhai kabenta ka ban ningkong ka jing iet ka jong u blai kum ka jing em ka badap karhai ka bawut u jisu usngau thu pila ban don ya ka perthei barok away henry lada ka jing iet ka jong u blai kam don na pi ha ka perkhat ka jong u kris pilong u baduk tam ha ka perthei nak ta ka dau ong wat shuapi ya ke hima ke beneng bat ki ai barok on sa ai lang tamapi ke ai kata ka jing iet ka jong u blai ni jirwa ni ngu ya mi a blai barok namar ka gospel bat kum ta ka tien ka jong blai ka ju ka ni ka ha ka ju ka ni ka gospel ka ong ha ka lendong ba lai ka khot ka ba khat ri ko ong na ba u blai u la iet kata ka perthai kat ba u la it no ila khun bla khamar wai bau eu banget ya u un yo e ka jing em ka badap ka bom chukut ka jing em ka badap krai ka bau ai ngi neng kong kalong ba ka beneng barok away ka perkhat ba ka puson ya ka jing ai ka ba krau tam ka ba jamai tam knang ba ka jing em jongi simet kan mat ya ka jing em ka badap krai ka yeng jongi simet kan mat ya ka jing em ka badap krai ka beneng ka ong nginom the ya tu ka spa kumbala don ha yeng wi herot ban the ha ga yeng jong ini kesenrang nginom the nginom pendam neng kong da ka sia da ka rupa ka don ha po jo kan ka himarum kum ju ru ha ga yeng jong ini kesenrang ne ka ba nong kong ka ba u blai u yo i ba ka ta ka perthei ka don kam dan ni kata ka humanity tu po ka don kam dan ni ka imlang salang ka don kam kalong ya ka jing it bat ka jing it ka jong u blai bat ban pau kita ka jing i ka jong u blai ka ba beneng ka le kalong om tang ban su pen bena ya kata unjin dalala ban le ya kata ban ongi ki angel ban mi hapo jong ni ka galaksi ka jong i ban put ya ki turai ban pan bena ya ka jing i ka jong u blai kinjin dalala ban le ya kata henry u blai la jiet ya ka lenti ka ba janai tam bat kata kalong
baulah pak elau jong ukun bam marwe u Jesus Christ balai u jiet yang bakodor tam kadang kau kelong bau ong bakini kecing tau ki bang ngara tau daga keti ke jonga bat ki bang la persat yo mensiam jonga hapok jongki long ki bakodor bat ki dehok ban yo ya ka bakodor tam ka bamut ka perkat ka jong ublai ka jing iet leng bau pres ka kam koridor ya ka siar ya ka rupa bat ki weipat ki jing don unjen lala ban le kita barok ban the ko mala the yo mana da beneng hendak ula jiet ban ai ya wa koridor tam bat kata kalong yau try bat unong pen em jong Yesus ba unwan sya kani ka perthai bat balo wan sya kani ka perthai ku magani sautali ke gospel kila ya thu ya ka jing yai lenti ka jong u bat ka bau pol ka chitish ke nong room ka nong basan ka kat prau wong henry u blai ula pen i shna ya ka jing i changi babang idang long gi bapop u Chris ulawan yagaban yapli na kabenta jongi unong ruai shem sim ho penchong do de kani ong lada perthei lut jong adai tang jing ai ngu barit kan long jing i bapla ba mayan belai dawa jing im jonga baro bat ka ai ka bau jisu la le kalong men bau dang don na kani perthei la dan tang ka wei ka kam ka bau le kalong kat shabalai lap upen pau ya ka jing i kendu ige bapang bat ke besitam kendu ige bejau umat kendu ige bala jot bat ke bala rem ke bakimat naga kti ke jong opres kalong ya ke jing penkia ya ke jing perlait lut ya ke jing nyat no ige umat naga khmat ke jongki bat ya ke jing perlait lut ya ki naga pop bat ki kenjri ki bate bat ki bakum ya ki henry ke climax jong ta ke jing i kalong habau jisu ushim ya ke ding na Jerusalem bat ba ya ka halor ka mat ke jong bat na Jerusalem habaulah yait shaulum Golgotha ulah kelon bon sin baralo jong lum Calvary long habala sempat eu la sanar pna eu la pen pong ga pan sngiat syak baralo suam ga krum ga jong u la tuut kesnam naga kli naga kti bari gijat ga jong u bat kita baro ki perta kat ni nga i yapi kat ni nga i yapi bat kum taka ktien ga jong blai ka ong balasius pa yangi om da ki batam taka ksial lani da rupa henre la sius pa yangi da dol jong snam bat badaka jing yam ga jong u halo jong lum Calvary la penlong yangi ba bedor ban long ki kun gi jong blai bat la ya te yangi da jing yam ga jong Chris ya kata ka jutang ka batmai bat ngilong ki kun jong kata ka new governance hakini ki benai baru si benai nga puli ya ka wei ka benta ka banghapan tho ai wei ka pepa ba kata ka long sipam ka revival hang tai ham mairang paryong ban mairang kendai spaksan kendai spak nriu ka bala ya thu ban ka bangalap ka long ba kumnu kata ka revival ba ka bala jiang ni kala pen khiru house neb cheja kendai spak nyau ya ka revival ba ka belajar ha Pyongyang ha Korea berkata jeng ki revival ha Korea leng ba ka ai ka belajar ha mairang la ong bala pen kelak Hong Kong ni ka history jong dari Korea barok ka wei bat ka balang ha Korea ki ong nginom la ban pai shanu like now snem chia cha khandai spa nyau ka balong ka Pentecost barabang yuat ngi shem bala pen ki ya ka leng ba jing jia ka bla jia hangane hapo mairang barabangi puli ya kita ki report sani ki record ki bla tho ya kita jing tho ka e ka bla jia hangata ya mairang kadon tangga wei ka ki shekri ki kon ki jong blai ki bla sius pa ba ki ba mensiam ba ko jong blai ula pen ki ya ki bala ya thu nadu dang step hadu da mit kadon ka jing ruai kadon ka jing ruai ba kadon ka jing ro mereka wei na ka jing ruai ka bla pen ki ya ki ban lagasni kalau ngani jing ruai ka baong jing iit kat ki duriau jing isnai balaslai bau yam us im ka jing im yap yangi ban penim bala ban klet ya kani ngap klem yara bala
kumyakani ken mau ciunom kat baboneng kadang sa. Kata kalong kebentap deng jangan ni ke cing it. Henry ka challenge kalong, lari ka challenge ni ka kubur pat nak mentagi kuan sama kalong bangiloyo senyauti. Nado bangidang ken mau belas dang ni kaban ken mau. Nado bangilas dang ken mau kalong alai saus nam hado menta gila yo senyau ya kan ka kubur. Gila yo senyau ya kan ka kubur. Pat ka cingkeli ka bami ka keren kumno kan ka kubur ya ka cing im jangi. Kamut ayu ban ong bau kris ulakiu ya ka ding pna na ka benta jangi. Kamut ayu na benta jangi ki samla ki ba im ha kan ka spatsnem ka ba arpuwe. Ki ba la ker saudong engi de ki weipat. De ki weipat ki cing teu ya ka cing im ka ba dap hai. Bandang keren ya ka cing iet ka jong ukris kum ka cing im ka ba dap hai. Hakita ki ba don ba ki ba em haki ai ki ba pau shabat. Hakita ki ba biang kardan ka bor ka buram ka ba pau shabat. Kai ka jing mut jong ka jing iet ka jong ukres lengba jong ka ding pna. Hai ba bun hai ka spas nam ka bang im kalong ba ka jing iet ka jong ukres kalalong irrelevant. Lani ka bom don jing mut shu ka bom don jing mut shu yangi ki ba im hapo jong ka ka spas nam. Henry ka kubol lengba jong ka janmit ka challenge pi ki khot jong ka conference. Bangin revisit lani bangin paik sa sin pat bagi kmat ki bakan jaman sim ya ka dor jong ka ding pna. Bat ka ya ka baka ka dawa nangi kum ki kun ki jong u. Ka tin ka jong u blai ka ong ha gospel jong Matthew kernong ka bakat ar ka khot ka balai pau. Habala don gi bakali yo Jisu ka ai bangin le bangin yo ai ka jing em ga bom chikot. But you way pat ki jing kali ka bau Jisu la cuma kolong ba men iet yo try o bau bleu jong me daga do not jong me baro ba daga men siem jong me baro ba daga jingmot ka jong me baro ba daga bo jong me baro kaniken ka hukum ka bakongsan. Hani ka bau Jisu ang lada ka ding pna kadang don ka jingmot lani ka dor ha ka jing em ka jong pi. Lada kading pna kalong nga bakraw kata-kata kumbau bleu la perkat bakalong nga bakraw. Kabumut kabau Jisu dawa kalong nagi kun samla. Hangkan ka spatsnem ka bangingi em. Kidang ki weipat ki badawai ka jing iet ka jongi. Kidang ki weipat ki bor ki badawa ya ka por ka jongi. Kidang ki weipat ki bor ki badawai ka spa ka jongi. Henry kini ka ketien ka jong ubleru ka ong bamen iet ya utrai. Ubau blay jong me daga dot nut ka jong me baro. Ngila yo i haka history jong ga balang lengbang ni testament ga batmai. Ya ki syakri ki jong ublay ki bala penlong do long snam yang ni ka jing dawa ka jong ublay. Yo pol la kalong yo pol ka testament ga batmai. Ni la kalong yo David ni la kalong ki way pat ga don ka testament ga barim. Henry nga sngot men man itu baka history jong ga balang ga jongi. Kabalang Presbyterian hari kasiru la pendam dagi kerteng jong kiru kuat daga kerteng jong kiru kuat bahabaki la pensyong dor ya ka jing iet ka jong pres halo jong ka ding pna kila yengru ban IT ya la ka jong ka jing im ya ka ban iet ya ukres daga dok nut ka jong ki baro daga jing im ka jong ki baro daga jing don ka jong ki baro la bi puli ya la ka jong ka history jong ka balang le tangal ka jong ka balang ka pidon habang ipuli ya ka history jong ka balang anong trem ngimla trem dak let ya iban kenma we im pleti mai nawal ba ka jing kraw daga jing iet ka ba ismutu ya ka daga jing im ka badap kar haya ukres ila du no aka jong ka ni ka pertai pat man ya ka jing jau umat Henry hai kadega jing im ga badap karhai. Hau borsing ha ka balang hanong saulea bahadien bal pen baptis ya u. Ula do no ya khets im. Ula do no ai ka spa. Henry lengba ga perkhat ka batmai lengba ukres. Ula mat ga jing im ga badap karhai bakata kalong bakumbau kris ula ie je u. Ula ie ya ukres su de ka do nuot baro. Habala bu ka challenge ya ka u banong ka choice. Hapadeng ukres hapadeng ka jing iet ya ukres bat ki way pat ka jing dap karhai jing pertai ula jiet ya ukres
Baraka way ke balang. Laka long ko kuon samla ka bakat san snem ka nabon sauyan. Barki way pat ke balang laka long sheri boy, laka long sheri chantia, laka long sheri chiki tanwar shela, laka long sheri ki luom ko jungi la pendam ya ka history jungi haki spa snem ke bala lek no. Barka por ka long baka dawaru nangi ke ba im hakani ka spa snem ka ba menta. Bangin nang yo snyo biang ni ka ba kum gini ki story, hapdang ki kuon samla ke jungi. Kiba sutu ya ka dor juga ding pena bar kiba kloiru ban shim yang ni ka challenge ya ka ban i yau kres da ka do nu chongki baro bar ka weipat ka benta ka ba don bat ka ni ka jing i ka jong ublai kum ka jing im ka ba dap karhai ka jing i ka jong ublai yang i ka jing i ka jong i yau ublai bar kata ru kampat pura ha ka perkhat ka jong ublai bakan long ka jing im ka ba dap karhai Bat ka way ka ba ujisu ukwa ban pendap ye tai benta ka long ba men idru ya paramar janu jong me kumba yaladihi bar bagi pai syakani ka ketien ka jong ublai khamta magini ka siti ka jong yohanes ngin lap bawla batai ha tu ka lenong ka basau bar ki khot ka ban nyau ter wong pimla wong ublai jongi ulong uchi it bat pimla ban ong ba pi ie ya ublai ladapi pisyun ya lagi jong ki para marjan nak tahu dah wong tu ya iet para banget berkum tahu jisu uban ya kaban iet ya lagi jong ki para marjan bahkan ni kalau gaji hikai ba pedeng gajong kris baru wong dan ka weipat ka hukum ka bakam krau naloki hukum ki bangala ai berkata kalau bapin iet ya ki para marjan bapin iet ya ki para banget bapin iet ya kita kinong way haka cingkang ka jongpi batkan ka jing iet ke bau jisu uai kalau nga ba kam krau haka san perkat bat kumtar laki ni ki lightly ki sno lang kabot ujau jisu wong kane kadai ka jing em ga badap karai nga puli ka history jong balang kristan hapo misoram nalor ki way pat ki down ki bala pen sunset ya ka balang apo misoram kalau don ko ke snem ga bala jiak ndai tang wis nem bat man ka por ka shiwan ka taka nem sniu ka balang tai misoram ki ong ka bambu femin ani ka nam sniu ka mi na usit na ka jing po sentiu ki sit ban nganom batai jalan ni gani chupoi ki snem ba ni ki sit ba ki don na po to ka chnong u chupo sentiu ba ni sentiu bala chu bam de ki knai pergi knai ba bam ini sentiu lo ong baki pen kastet hado kata-kata ke ba penmi de ki pawajar ba ki lak ki knai ki ba salut ya ki jela ba ro way ba ki ki bam lut ki jing thong de ki tap ki ba ki kau ba ro khoi po ki jing la ba ki si penmi ya ka nem sniu ha ki snem ni berem ba ko mani ka nem sniu ka wan man la ki snong ga ai ba ki le klaken show lupa yo kuba klaken show lupa ya jing dan kam chuki baro para saudong jong tak snong na bakidon ki chu penjeng da kini kisit penjeng di kisit ki banep banker yo bakidon ki wei pat ki snong ki bayak tngan kin wan rung bar kin wan keni yo kuba yo ko na kata ka snong ga jong ki leni ki chu penyap ruwat kita ki para majan di bawan sya kata ka snong ga jong ki hendai hadin bakila priang yo kris ha kata ka nemsni ko bajia knai span ru pau jrong loong bakini ki kristan kila don da wei pat ka ru kom perkat bakim shem laker saudong shu ya kasnong bajuki ni pen up ki sit ki banat bakinong shuon kin yap ni pen yap ki ni beano ki henry ke baki ki le kalong bah pedeng kata ka crisis kila sei ya ki jing bam bat kila ya samlem bila samlem ban pen pau ya ka jing iet ka jong ukres bat ka mi nak ta kalong balak ta ya ka rukom perkhat jong kata kesnong hapreng kita ki lusai ha ka tu ka por kai ka ni ka bampat jujia ha ka ni ka ri ka jongi bondon ki ban samlam ma padang ka ni ka kurdu ya ka jing don ka jongi ban ya imlang ka ba kum ka ni ka bampat jujia banai bala penjia ka ni ka jing iet ka jong ukres bat ka mi nang ta ka long ba layalam sya ka balang dagi bon pawajar hang mi shlong haus nem kat praspa anyu pukendai tu ki don ki samlai ba puli ya ki jing tho ni poetry umar kha joseph u tho e ko ki poetry kayap them hamau khar ka ba ya thu au to snem kala don kata kayap them ka prasar ya ni ko sor shilong bar ki ba bon ki la pet lut ki la pet snong lut
Henry usahab German Jones. Ubalong pastor ba missionary hang ni balang maukal. Ubabu Barnabas. Bat ki weipat kirang ba Kristan ki long kemi. Ki don ki bom syam le pet. Haba ki pet ha ki long yeng bom don syu sa so bapang ban sayap. Ubom don ba aija bom don ba sumar syu. Henry ni ki syakri ki jong blai ki lek nak wei ki tengkong yeng syaka weipat ka tengkong yeng. Ya ka ban ai ka jing ka sumar kat bakila. Baban ai ka jing ka pam ka di kat bakila. Bat hadien jong kata kepertai barok ke wege i bahaba barok kila ya petlut bat bayeng bat basem ni don ki syakri ke jong ublai bat kan ke jingle ke jong ki daki kam kala ya thu i ka jing i ke jong ukres bat bun kilawan ban pediang ya ujisu bat ya ke jinget Kristan lengba jong kitu kisnem bat kumta la dangi don ka bakum kan ke jing em ke jong i ka bau jisu ong kalong ba ngilamat ya kata kacing im kabadon kerhai ngidon ni kacing im kabadon kerhai lang ngidon ni kabakum kata kacing it ha kacing im kajongi kabaar kacing don rengkat kacong ublai kum kacing im kabadap kerhai haba syaj haba klan haba biang lut nadong syadong don kespa kacing im kabadap kerhai don kekerdan don keburam kacing im kabadap kerhai Nei gajiate hala kajong kayin bahwa pat kini tadeng bakum gani kajing im bateng teng wan lap kajing tenju teng wan lap kapang bat kasitom ladu bakaspa barok ka bangidon kamla syu ban pentengen badu tu bapang balalum spa raki sanpau bat silenter kajing im jung wong kan mentoy ayu yang kini ban bam rumla ban pet rumla Pergi weipat ke jing jia ki bajia hagi babon kirim peyeng ki bakum kita wat hapdeng ke jing dap kerhai kespa nambat buram le bakimat kalong ya ke jing don ringkat ke jong ublai pada ka perkat ke jong ukris haka perkat ke jong ukris ke jing don ringkat ke dai ka weipat ka ban penlong ni ke jing im ke jong i ka badap kerhai na ta kadau habau jisu usyania ai ki senran ya ka wei ka kam ka bakrau tam Syabun kiu nok sebeneng kini ki senran ki bomdan ai syuk lau kres ulai nok kamut kim dan ai syuk ka jing em haka bisa kespa kim dan ai ki bank account kim dan ai haka kardan bakanam kilong ki bala isi ki bala syun daki prasnong daki jiu da usim herat bat da kahimarum barok kawai Kabaap kalong tang man kem yaki ban pensitom kumar pensitom yo kon rat jongki. Henry kabakum kata kapor uji su utip lut. Ya ke jing im jongki, ya ke jing kenduk ke jongki, ya ke challenges kepada nak mat jongki. Henry ba uji su ya ke wei ke hukum ke bakrau ke buang the great commission. Let syaka partai bat yalap ya ke gospel haki benriu barok. Bakat yang bangai uang penbaptis yaki hakarteng jong ublay ko pa ublay ko ndo ublay mensim bakut lecai syaka pertai barok ko way hakatu ka spas nem ka banengkong spa rumdon kerdan rumdon burom rumdon henry lech syaka pertai ublay bu akhmat jongki yaga challenge kabawa nakaliang na jo ukris ukular tanggaway uklam kular bandang ala poy ha benengan ka ya ka beneng bangan the ya ka spa hagayi ng jong Petros hagayi ng jong Paul hagayi ng jong Andrew hagayi ng jong Yohanes pegat ka pamekwa kampalat ya ka bay donu patsha ng rum memendon kala belong ka perkhat jongi ni ka perthai la benong ay haki ya ka kerdan mat ka burom bagi nong sinsar jokai marum kin burom yaki bakat cabaki kilet kat cabaki kilet kin don ki bapediang kumbalong ingi ki pastol lan ki nong yalam balang ni ki pohar kat sabalet nisuk kadang kejing pediang burom yangi kadang kejing sok kadang kejing dap kadang kabam karhai ni jisu kam perkat ya kataru hanrai kejing sya kata kadang bagi don kam kapisa kekerdan lan ka network social network bat ki bakrau Em ya kataru kelam kular. Ini lagi pej aku tukat kot. Lenong ba arpra kot arpol kuain tu ka ong. Hakmi ngaru ngandon rengkat bapi hadu ke bawah no jong partai.
spa em, bor em, burom em, nam em, kaba ukular kalong ngan don ringkat batpi. Ngan don ringkat batpi. Hadu kaba wai jong perthai. Baraka history la yatu ingi la dadon ka kaba penlong ni ka jing im ka jong upol. Ka kaba penlong ni ka jing im ka jong Petrus ka jing im ka jong Thomas ka jing im jong Andrew bagi Silram ka jong bawat ki balang ni banungkong bagi long ki Kristan ki badap kerhai. Kalong ba ka jing don ringkat ka jong Kris ka dap biang ha ka jing im ka jong ki. Kadap biang ha ka jing im ka jong ki. De kumta bagi puli yang diketin ngajong ublay, hawi saya sapuai kat uspeu ko ong to wat shep tieng me. Nama ngalong ringkat bat me. Wat ngau ma nama ngalong ublay jong me. Ngan pensyat bore me, hawat ngan kersyan me dekati kamon kahok jong na. Bat Moses syabot me lam no, yaki kon Israel negari jong kajing long marau. Syakari kanan, lengba kajing dum kajing kajing yale, kabau ong yau blay kalong tangan ni kawai. Lemda melet lembat nganom let. Pat kum tahu blay kitab Exodus kelenong kabalai pulai kedekat kabakat saw wong kekmat jonga kan let lembat me bangan ai kajing chatai yame. My presence shall go with thee, and I will keep thee rest. Kata kalau ngejengkular kaba em ngejengkuplay. Bat ngamtip kani ngejengkular kaba ukres. Bat ngani ketien jublay ka krem. Nam tagi Kristan kaba hakatu ka spasnem. Kadang long relevan em. Bat ngi kiba em ki kun samla kiba em. Ngi sutu na em ya kata ka do jeng kat ka jengkuplay. Ngi sudon kam na em ka jeng em ngejongi. Ni nama baladon kini sekadiang nama bagi don kita kamon nama begini ki baladon naga jing em gajonga hatu ka jing don kat jong play kadang don kamne maga jing em gajongi u debit persya yo koliat usutu tangga wei ka bangat don kam om kariam sipai jong usol ka bau don kam galong bau blay jong Israel unleit lang bat u syamadan tama. Bau belai jong Israel ni lang batu syamadan tama. Bat kumtang Islam hakajing yait lenti jongi hakani ka perthai. Kini gibor ka perthai ka ong kidai kijing dap kerhai. Ka history kam champion scam. Ka history kampen scam. Ka history jong ka perthai dan ka secular history kampen scam ya kata ka theory bagini ki ka perthai ka ong kijing dap kerhai. Klaim kijing don rengkat ka jong belai kalabiang ni kijing em ka jongi. Bat kumta ka bajia kalong baka himarum kasdang nabami kaski syabasat kaski haka burom barhakana henlai kisla juga history kia tu ba la pendam no eka nasla jonga ni ka perthai ki weipat ki hima ki bakrau jonga perthai ka British Empire ka blasenchar hangdo akan negari ka jongi manoban mudur ba kaniru kan kutno henai kan niru la pendam ka wei ke empire hadian ka wei pat bari ni kendiat snem ki baladap ngi ke riu krau hang tai Middle East ki basencari ka Iraq ki basencari ka Iran basencari ki ri ki bakrau tiak halor ka ksiar henai ka shiklep mat haba ka eryong gawan PUI baki yap hapadeng ka jing jaburom ki yap hapadeng ka jing kordit katu kare ke jing im ka bedap karhai lembang ni perthai pergi wei pat ke jing jia ke bajia hakan ke ski kalong ke jing kre cubor no ya ke jing im ke jing patat cubor no ya ke jing im kan ke jing patat cubor ya ke jing im wat ka stik ka ya thu bon ke pedeng ki baduk pat ki bakerdu hne ke bakham krau kalong ha pedeng ki badon ki ba em lalu pipuli ke statistik jong ka Bollywood pinyo i bagi ba patat no ya ke jing im kidai omdai namar baki duk omdai namar baki kerdu henai ki bakerdu henai tang namar baki kendo ya ka eryong na jing em ki kendo ya jing tenju aga jing em bat kata kanam ka bo ka burom kamla ban pelait ya ki patat no ki statistics ki bun
baik apa Hollywood kijing im ka crowd jong itu ki riu crowd ba long ki blay haperthei ni ki ba bun na ki ba that no ka jing im hapdeng ka spa hapdeng ka bor hapdeng ka buram namba ba ka eryong ka wan balen shop ya ka jing im ka jong ki ka ba mi ka long ba kila syak job no nama ba ka jing it ni ka jing don rengkat ka jong blay kam long bat ki Hendak ke history jong ka balang ka yathu ya ka jing sisha ki senran ki don tang khendiat ngut ki kristan ki benongkong ki don tang khendiat ngut uspai nero la pen sitom ki barwai patsha wei hadin wei la pen sitom ki hendak ka balang kana krau barka poi ka perthai barok wei barkai marum ka jano nasla perthai om namar ka balang atu ka spa snem ka ruspa hendak nama ka jing don rengkat ka jong ublai ka penla ya ka hima ka jong ublai ya ka panang krau ka balang kami jungi na reveals haga snam ka baka ongin pa missionary siya ki rilom kasi ba jantia kamdon haga budget ban siu ya ka bay lenti ya Thomas John bat ka lok ka jong u ka An Jones baru Thomas John baka An Jones apa kimi layeng kimi halo ka jing suto baka ni ka balang kami ka ba pa yangi kamdon pisa leuangan mi nama ngatip bau blay wong nga don rengkat bati hadu ka ba waino jong perthai bat arta ni benai jun kat pas pak sabuai upai hari lom sora bat la sait rong siar ya ka history jong ka balang tang nama badon kini ki kon sam lagi bang kecing don rengkat ka jong blay kalong kecing im ka badap kerhai yang bat kan iru ka jia ha ka jing im jong gi babon ketika kenem seni jong ko kobet kala depan yathu tengkren yike ke bajia bagi ke barok ke bangi don kimlong ke jing em ke badap kerhai badai halong ni ke bentar bau cisu ong kini barok ke bapidon kilong ke badon kam yo tu ruspa ubala lumlut yo kubang ukeu ucisu ong kalong ke badon kam henai ladangan simno ya ke jing em ke jomen ke miet ke jongno kini kinlong padang tarau ke jing khot baga challenge kalong ba in wat chua ya ka hima ka jong ublai paring sukumen ngene ka janmit kalong ba ublai ong ki khon samla ha preng ka lenti ba phiyai leng ba jing ni stem ki jing tenju kinang mi ki umat kinang yaitu ki jing kinang wan na ka yeng ka jong i ulabba anong wan henai ladang la jiet bantai ka yeng jong i halo jong mau siang bat kata kalong ha ka jing don rengkat ka jong ublai ka bangis ngus kem ka long kumaga ketien ka jong ublai ka kolar ka ingi ba kini ki labba kinom la ban pen khi ya ka jing em ka jong i kinom la ban pen khi ya ka jing em ka jong i lem ni ka ying ka jong i nama ba ublai udon rengkat bangi tung tangin yai da kan ka jing ngus kem nang ni syakmat kumikun samla ha pedeng ka jing yale ka babon unemployment Hapadang ki crisis ke bangi kendo aga jing em ke jungi haki kam shimat ke jungi laklong ke jungi i ke jungi laklong ke long yeng batma ke bangi teki crisis aga jing em ke jungi henui ai bagan ni mat padang jong ke jing em ke badap krai ke jing don rengkat ke jong blai bapin wat ya ke jing don rengkat ke jong blai bapin kam nong kenti ya ke jing don rengkat ke jong blai bat ka bakat du ke jing kermen ka ba im kum kecing dan rengkat kum kecing em ke badap kerhai kini kilai teli ke long kum ki mau bersiu ki ban kersyane ke kecing em jongi ye ke yeng ke jongi bat ke balang ke jongi haga siti ke menengkong jong Petros ke nong menekong ke dekat ke balai ke ting jong blai ke ong kecing kerku ya ublai bat ya kupa uji sukres ubakat kum kecing isnai ke bakrau jong u ulapan kayangi sya kecing kermen ka ba im da kecing mipat ka jong kres nagi bayam sya kecing yok kenti ka bom pot bat ka bom bit tengit bat ka bom sep da kecing yap ka jong kres ong ngai ka ketien ka jong blai lapan kayangi sya kata kecing kermen ka ba im sya kata kecing kermen ka ba im ka living hope ka ba ka ketien ka jong blai ka keren bara bang apuli yang dekat bon sin ngajukan mau ya ke history juga balang ka banga don di dekat juga balang Presbyterian na Smith na do bakha haduk mentah bada banga persyang ban wat kumnu ka sedang mala yo ikot leng kedop ke bala penmi bad kan ke snong Smith ke snong ka balong ka
pedeng dan ika nongba jong kahima khairim badal tu kisnem ke banengkong kiba ke gospel kawan ban poi ke kisnong laong bakam dalong kisnong ba pedeng sngo bha ya ka jing yalap kum ta kulong ka ba bai ke missionary ban rung ni ban late smith ban yalap ni wat ban seng ya ki school mission Henry hadin bra seng ya ke school ha ka tu kisnong la khot yo we usamla rangba ban wan hikai ha ka ta ke school Ubangi cukot it ubabu pren bam kuai hadu aru blai. Bada ba ulawan dala ka jong ka bor ka jong u persyang ka ban bet yau sembai. Lem ka tukan ngut ki kun samla wei an ngut ki ban chong school bat u. Kai ki ban ruai, kai ki ban duai. Bat kani kam syam la penduk jing karmen yu ni. Bada ka wei ka pol ka history ki thu bola seng i wei kan hon ni baret. Bat ka bang sutenat bola ai ka teng ya ka ka kan hon kekenhuan jingkermen masih bedur bahau tau samla haga tu kapor wong wat apa deng gini jing wat apa deng gini jing tenju wat apa deng gini jing yale ngan yai bet yau ni usembai tang halor ka wei ka nong rem ta kalong ka jingkermen ka ba em ba ka wei ka sngi uni usembai un so iki thiet ki domet jong ni ka snong baru seiru ya umet ba bagi tenat kiban piar pen itnat ya ke snong parok kowe bari aingu ya ublai uni syakri ulai don hakai hima ka jong ublai baru ula ya ban yo i degi khamat ke kenjam sim ka jong baka balang ka jong ublai hasmit kala long ka hima ba ka jong u Emmanuel kala long ka hima ba ka jong Emmanuel ka balang ba em kebalang ke Bethlehem, kebalang ke Eid, ya ke mission ke jong ublai. Nama badon uwei usamla. Uba ke jingkan men ke baim ke jong dap kerhai badu. Badu nuhut ya ke ban le ini ke ege bakrau. Bad ban seng ya ke kenhun jingkan men. Band of hope pai kerteng ya kata. Bad kumju ru ak jing yai lenti ke jongi hakani ke perthai. Kita men besan ki balong ki para syakri lagi ki pastor ki bedon lem ki long kemi balang ki wei par ki para syakri babonsi na bangi rung na ka wei gram peying ka wei gram peying pateng teng abang alit poi sesnong bani jongo ilagi jong ki baying ki basem ki men ki para ki jonga syong umpat syong ayo sngo tang ya ki jing ut tang ya ki jing lenyar ya ka ai ki bawan jia ka ying ka jong ki bad ya ki jing ka jing sitom bad ki umat kabawan ban len syok kumaga keting jong ublai ko ong ba usaitan kumusing uba kerhu ya chorum chaneng baru up ya kaban ngui no yos ngau tang ni ke jing jau umat man ki por bingilai pai sa ki jong ki ying ban man ki por bingilai rung ke ying jong ki para banget ni i ya ka bakum kani ban i kum bakani kan job no kan bam do no ya ka jing im ke jong ki ya ka jing long kristan ke jong ki ya ka jing nget ke jong ki Bat kumju rabangi pai sekali ke imlang salang. Gumbala bamdu ya ka da ke cingpang kansa. Kijing sneer ke besyirkai ke bon job. Ki batan ke kon samla ke baring brau ya ke jing im ngojoki. Pen kodet ya ke jing im ju da ki spa da ki ajar kitan. Nagi yeng di jong ni. Bat kumju ki weipat ki jing bagi jing le bagi babon ki samla perthai barang ni ri ke jing ki ong kan ni ke jing im kalong ka bom ton jing mut shu meaningless ka bom ton jing mut shu rei ku ki khun samla kan ni ke ktin ke jong blai ka ong bala pen kha ya pi da ke jing yap ke jong Chris halo jong ka ding phna Chris la yap ya ka ding phna halo phna ba ba ulam mi pat ong mi pat ban pen kha ya pi i wei pai wei kibala jat bat kibala rem kibala sya top sya jom pek sya te gendri jong peman baro ban pen kai ga yeng jong pi yanga mai ga yeng jong nga sya kata ka jing kermen ka ba im namar baka plan ga jong ublai kumla tho kitab Jeremia pundai karwei ko ong baka plan jong nga kalong baka jing perkat jong nga sya pang jong pi kalong ga ba itenat bat ga ba janai banga don ga plan ga ba itenat ga ba janai na ga banta jong pi Bat kum ta pedeng jong ni ke jing ngin kam nong ngenti ya ka ni ke jing kremen ka ba em. Bara ka jing don rengkat ka jong ublai. Uni ulo o obadum ba tap ke jing ka jong an sa pen kan ria no yo.
Begini ki kendri ki bate ya ki khon ki jonga ya ki para ki jonga ya ki men ki jonga da ka teng jonga blai ba em ka bo jonga ding pra on sapen kan ria no ya ki sa betat no ya ki bat kumju ya ki imlang salang ka bala pot syaitan ukwa ban ong ka balang surrender pimla ban le e shu re ka bau jisu udawa nangi ong yang bat yalap lech ka perthai ya kaban penim pipim dai na ga perthai ndai lech ka perthai ya kaban yalam ya ga gospel jong ka jing penim bat kumta ga khubor han ga chamit ka khot ya pi ki khon samla jong ka conference kani ga long ka bau blai kular na ka banta jong pi lang bau kres ya ga jing it la it yang ada ka peneng barok we bat nama ka long ki ba kodor bat kumju ru ya kajing don rengkat ke jong ublay bat ya baula kular pendep ba kasin jam ka pijam ublay don rengkat bapi bat ru ya kajing kermen ka baim wat hapdeng ki umat na ka benta jong pi na ka ta ying ka jong pi bat nam ta ka balang ka jong ublay nam ta ka jong ka burom ka jong u amen. Kubrish bun pastore ka khubor wa PI bangi dwai ba blay un kurku ba ka khubor wa PI kanong ka bor yangi lang baro ki ban ka por habangin mi ne ka yeng ka bekentang kan jong u ngin mi rengkat ba ka jing ie ba ka jing don rengkat ba ka jing kerman ka ba kerhai ha blay pastor blay nang kurku ye phi ka yeng ka sem ka jong phi ba ka kam ka pithreng ni so thu ka long ka kam ka ba khia ne blay un ai ka bor ye phi ka jing start ka jing shampang manang lawan penyak seprang ya ka kam ka jong kunran ngin poino skabawai jong ka jing sekri ka jing yublay hani ka por tat hadu ngi kendu biang shibet ha ka jiseng ka bahan rubaje ka jing kerpat kalong ada baro ngin ya la bansa ka jiseng ka bramiet kanong ka jing kemen ka ba kraw ya ka buram ka jong ublay tingin ya penwai ka jing sekri ka jong ublay ka jing rai ka bahan ruspa lai pusaw na ka ba thmai Shispa an poin ka barim try palat ka bukarku ai ka jingsuk haporu na ka mana gospel jome ai ngen bam da ka bangu but hadin bangla dep roi ni ka jing roi ngi so ka men shibun bangidan bat ngi ya Reverend Dr. RF Kharkrang but hadin ka ni ka jing roi ngan so hawan khot ya pastor be in one shini ban palat yangi da ka jing kru kurku penwai kadon ru ka jengkar pat na kalyang jong ka balang ba kat ba kampat dep ka doxology tingin sobha ba nampat mi ka jing rai ka ban ru spa lai pusa Try pelata kabaku I ka jing suk haporu nakamana gospel jong me I ngin bang da ka bangu do pindap ka dono jong me Daka jing ngom pananen Dingin ya ro ya mi junom Bagi angel kut bonen Dungin riwai dungin ya ro Ya ro ya uko pa padukon ya umen sim rujunong hallelujah amen. Ini penwai no. Batu ai bagajing ai kepada biang kejong try balong nong penimba jong you Jesus Christ
Kajing idba, kajong ublay bau pa kapanabam jukot syawam jukot. Lambat kajing ya selok kepentingan kepensyat bor kajong mensi makoi. Kan loringkat lambat pigi kon samla belas tius pa jong utrai. Kan loringkat lambat ki wei pai wei, bat kita ki banget ki ba it ki jong me. Ki badanang ni bat kelang setlak jong ni ka percay. Nadu mentabat syado kajing im ka bam jukot ru. Amen.